Yero itrai. Saya sin pat ngai ke play pi baro ha kerteng ke badan bor ke jong try. Te hakani ke video aku aban ai shapi yo number phone ubade shate shapo Bhoirymbong kenang ba ki basa shkitu kitan pin yo ban shim ya kani ke umphniang te pila ban sha skor ngan ong menta yo ni number phone nhiều not sun lai iway kendai pra sao sun ngan ong biang sa hisien nhiều not sun lai iway kendai pra sao sun te kador jong ni umphniang ngala pelat manganang ne ha kador saus pa tingka te pila ban yo shato kat kum kador ke baki kibo te palat eka sanspa kinom la hire ban detam namar ba ngan sasil no hi kamot sanspa be ka fixed price te henre kidon pat ki bakwa bam yo nong khnjat khansot kin de dunaru ya kata tamba palat ya ka sanspa kinom de te menta phinom pat yo re da ka balasil henre next month phin se yo be da ka balasil te next month da yo da ka baklem pat sil te wat nam shim re nang nu ru tat hado ba phila yo da ka balasil te phila ban shim te menchuai kani ke umphniang ngala khen betang ka bai da wai ka bai tre jonga ba ka jing ai ngo ngala khen bet la ka jong te nga khen ha to ka por nga khen si arspa tang ka bai da wai te ka bai tre jonga pa la ka jong te ki babon hi ki ai be san spa ha ka shibilor tang ka to ka ne hi ki ba ai arspa san pho la ne lai spa te henre ki don pat ki ba khnyum banga pan jing ai ngo ki ong ka jing ai ngo ayu kata ngim tep te ki don ru ki bo ong nga kong bale phimpu be da ka dor ngim sngo nang ban ai te nak ka menta ki basbun te ki la do nong hi namar kada wai ka ba ki de ban siu tang sau spa tingka la ne san spa ki siu hadu shi hajaru te nak ka menta ki ba khap napat kalong ka kabuk siari ki ba ban penlut kai ki yo hi henre nak ka menta ka jing don kam jong ki pat ki khap nap te namar kata nga klem khen hi ra ka dor ka barem te ngala khen menta ka dor ka banga pelat manga ka dei saus pa te kemut changa ka let betang san pho tingka hi bat ka let chaka bai siu nong tre namar nga habu nong tre shibun kat ni ru ngampat yo thia mentala shi beje duna ka kam nga dang sa teng mpalar ban pendep bandaya kren ya ka jing tre hitom jonga te kemut kala dei ka barem hi te henre nga klem khen re ka bor ka jonga le nga khen tang bai nong tre bat ka bai thiet bat ka bai jing ai ngu te ka let be cha ka jing ai ngu bat ka bai nong tre bat ka bai thiet iki jing don kam te changa ka let be tang san pho ting ka hi te to uble unyo ban kur khu ye phi lang baro ya ro itrai